Sa shisien pat nakaliang jongi ka Good News TV ni U Blei baro ke papet ya ka program ka jongi hakin ka step ha ka kyrteng ka jong try bat unong penim jongi U Jisu Khrist ni ngo U Blei u wala don kat bat ni lingba jong kini ki sngi ki bel late no bat kam ta magani ka tayo ka bangyo ban rakhe ya ka sngi Good Friday bat ka sngi Easter Sunday ka sngi jong ka jing sha shitom ka jing shayap ka jong Jisu Khrist ha lo jong ka ding na wat kumju ya ka sngi jong ka jing mi pat ka jong Jisu wat menta ni don hagani ka sngi ka beningkong jong ni ka tayo pada shwa ya ka bangin ya lima gani ka tayo baro ka we jong ni puson lingbai Ka Ktien ka jong Blei ba ka Ktien ka jong Blei ka no ka bor ka ban ya lam lenti ya ka jingim jonga bat jong pi nang ni bat shakmat ka benta na ka Ktien ka jong Blei ka banga don ya ka ban seng nong rim ye ni jingpuson iba lyngkot hagani ka por ka long na ka shiti ka jong Paul shigi Galatia ka linong ka ban rio bat ka khot ka ba khat sao ki Ktien ki ba ong kumne Henry da lele ngan om le thau burom Henry tang hagata ka dingpna U Jisu Khrist u ba try jonga kini kinong ki Ktien ki ba apostle Paul upan pau ye kinong Galatia wang pada lele ngan om le thau burom hangno Henry tang hagata ka dingpna ka jong Jisu Khrist u ba try jonga hapdeng jong ki jing barapdeng jong ki jingale aga jingim hapdeng jong ki jing du jingkermen bat ki jing kutlat ka jingkeli barbor kami shano ngin pai kung ki bangai ka babha bat ka bade yangi ban le kalong bangin pai tang shaka dingpna ka jong Jisu Khrist na bade hangta baka don ka jingkermen upol hang ni haga shiti shiki Galatia wangan le thau buram hawe pat Henry tang haga dingpna ka jong Jisu Khrist ubaw try jonga namar bo apostle Paul usok tu bahap deng jong ka jing du jingkermen jong ka jingim de tang abo pai shaka dingpna ka jong Jisu Khrist bo yo ya ka jingkermen but de na ka daw wangan le thau buram hawe pat Henry tang ka dingpna ka jong Jisu Khrist ngidang dapan raki ya ka sngi Good Friday ngidang dapan raki ya ka sngi Easter Sunday ka bakit pengen mau yang ya ka jing sha shitom ka jong Jisu Khrist lo jong ka dingpna pat ka jing mi pat ka jong ubat ka mga kwa ban pengen mau yang i habang ngidang dapan raki ya kini ki sngi ay bangin ken mau bahap deng jo ki jing jo ki jing kutla aga jingim de tang la ni pai sha ka dingpna ka jong Jisu ka bangina ban yo ya ka jingkermen ha ka jingim Laya tu shapang John boring. Uba im hapleng gisnem kat nyo spak nai puar hadu kat praspak nyo puar. Kiong bodei u political economist but udeu governor uba sao jong ka Hong Kong. Hagisnem kat praspa arpsan. Ulaya kendo ya ka jing pat lieng. Hakibenta ki basyati jong kari China. But ban pelat im yaladi ulade ban shusno hakita ki lyngkot ding kiba mi na kata ka liengi ban apdeng jong kata ka duriao ka bayar kaba umtip shanu ka don ka ringkaw but umtip kumno unle but shanu un pai na maruyo I tang ya ko suda kat shabu pai ula du jinkermen bon na im but ula du jinkermen ba un poi pat shirinko ula don na pleng jong ka jing snow kutlat but kumta ula super yaladi hakata ka duriao hakita ki lyngkot din but kumta ula persyang ban jingi syakata ka jaka but onda haba ula persyang ya ka ban jingi ula yo I ya ka dingpna but ula snow ko hangta badai tang syata baula ban yo la im but kumta ula persyang ban jingi ban pai sya kata jaka haka bau yo I ya kata dingpna but kata dingpna kalong kum ka jing lam lenti u baula ban pai syaringko kani ka dingpna kadi ka balashna da kernong but kadi ka dingpna ka balang sa jong ka wei na ki yeng mani ya ki balasha penjat haki eryong
ya kabala shna da ki nong Portugal la niki da ki Portuguese bun spaksnem haswa jong ni ke jingja bat kani ka ding na ka dona ruot jong ka turiao Macau bat kani ka ding na ka long kum ka jing plat im yo John boring habo yo iya ka ding na ula jingi bat ula per hagata ka ding ban jingi ban let shagata ka ding na na marutip Malaysia ta ka don ka ringko bau yo la im bat onda habo la im na ka di ka jingja onda habo la perkat chapang ka jingja ka ba ula mat uli kendo bat chapang ka ding na ka bala plat im yo haga ba kum ka por usa thau ya ka jingrai him ka ba paunam Ka Ka Ktien pareng ki kyrteng ya ka him in the cross of Christ I glory lani larang persang ban kala Ka Ktien kasi haga ding na ka jong Jisu Khrist nga ai ka buram lani haga ding na ka jong Khrist nga ai ya ka buram ki parabangit ba iye kalong kumju bat ka jingim jonga bat jong piru lara ka don ka por haga jingim jonga jongpi ka bangi snow bangi don hap deng jong ka duriao jong ka jingkut la ka bangim tip shanungin pai ngidon hap deng jong ka duriao jong ka jingdu jingkremen ka bangim tip shanungin le lara ka poi ka por haga jingim jonga jongpi ka bakum ka ta to ai bangin pai tang sha ka ding na ka jong Jisu Khrist ka wala ban pelat im ni ai bangin pai tang sha ka ding na ka jong Jisu Kabalaman ay ka jing kermen yang nga bat yapi. Ay na markata habang gidang syudap ban raki agan nagsin Good Friday but Easter Sunday kan penken mahaw yang i ya ka igaw Jisu lale an Lord jong ka ding na ban sharp na ka banda ki pop ki jong nga jong pi but ban baru an Lord jong ka ding na ya ka jing snow sea ya ka jing kuslay jong nga jong pi but na ka jing mipat ka jong u ay pat hangi ya ka jing kermen kumba ong ka jing rai because he lives I can face tomorrow. Na malbo im gumalakalah Ka Ktien kasi ngadon ka jingkermen u Jisu ula mipat bat ulong ka jingkermen na kamta ka jingim jong ha jong pi. Kani ka long ka jingkot ipi baro ki bapet ka ka program. Lar ka don ka pora ka jingim jong pi ka mapi snow kutla snow do jingkermen snow yo jingkermen na ka jingim. Pidala pala ka jingkutla bat ka jingdo jingkermen. Pai siya ka ding pina u Jisu ka walapan ayapi ya ka jingkermen ha ka jingim jong pi. To blame kurku yang ngilim ka ka program bat yapi baro ki bapet ya ka program ka step. Dan bukti kerpang yapi how blay lingba ka jingdwai bo blay iarap u blay kershan bor ya ka jingat linti jong pi. Apa lagi jing bara apa lagi jingkutla jong ka jingim ngin pendem ha ka jingdwai. Ablay buk pa jong ibab neng Idap na kajing snongo ka crowd ya may ko kenrat me ya ka por ka mawala shot na ka mental jongi ban snap ban snow ya ka Ktien ka jong me ban kamtam e ko kenrat me ka ban irap yani bahap deng jong kajing kutla jong ka jingim hap deng jong kajing do jing kan bangin ay pai tang ka ding na ka jong me ko kenrat me jonga bangin ban ong ko ong apostle Paul bangin am thau burom ya la di hangno ha ka ek ko ipat and tang ka ding na ka jong Jisu Khrist ubau try jongi ai baling bagay ko kubor kanong ko bor gidi ko mapet yung ko program bahkan no gano ka jingi syem ka jingi kendo ka jing snow kutla jong ka jingim bagilaban pai tang siya ka ding pina ka jomi ni ayo ya me ko kenrat bin na magitip pa man U Blei was snap ano ba siya scoring na makinig ka pa ka kyrteng na U Jisu ba na Nazareth ulong joke na mentasy ka artaba ki bam jukut true amen to blame kurku Yapi baru ki bapet ya ka program ha ka kyrteng ka jong try bat unong pin im jong U Jisu Khrist amen